Ka Kanhun Regional Democratic Alliance kepada ka Kanhun Sanrop jangka parti UDP ber HSPDP benda kasngi kirahiar syanongpo banpan kajing karsyan na kipajba nakabantau ba robat jun karjarin kartong MP balapan yang deka RDA bakum kipajba kimdai ban kinsting ban lait tevut hakne ka election MP banwan Henry banjir ekonomi ikmat syaga Lok Sabha da kajing syempang bar kajing start ya kate kajing alang pajba jangka RDA lapan long hayo maulong balawan ru ban sakhi na do ba medba lengdo presiden ka UDP ba KP pangyang presiden ke HSPDP ba Meral Bonsim MLA kanongpo ba Renekton lang tong khar MLA ka Mokarwat ba Balaji Rani MDC kanongpo kinoyalam ka UDP bat HSPDP nariboy bat kiwi habakran hakte ka jialang nakliang ubaro badjun karjarin ulong babunsin kipajba ki kamduna ka jing shimenta ha ka jing lai tebut namar kamdai ka basyong shit kum ka election MLA bumi uskim hari gani ka kanti ka bamata kipajba kimdai ban kinsting Bartan leno ka vot ba koridor ka jongki namar ka badon kam kade ka jinstat bar ka jing syempang namar ka parliamen kade ka dor barba ka balaban rai shibun kimat ki bakta man yong khamtam ye ka jai benriu Ditang ka parlimen ka banrai ya ka rai ka bakhadu banae ya penbet yo put usam hapadeng ka mekhlia bat asam bat kumju ru hapadeng ka ri India bat ka Bangladesh leng ba ka mekhlia sektor Ditang ka parlimen ka bala ban sim ya ka rai ka bakhadu la en penrung nem ya ka ketin khasi ke jongi ya ka ketin garo ha ka kerdit ke bapra Ditang ka parlimen ka bala ban thaudur ka bala ban penbha ka bala ban penjanai bat ka bala ro ban pendu ya kata ka siksidul ka balong ka constitutional provision ka baniada ya ka jinglong kerpang ke jongi kum kitrai ri trai mulut kat ya kata ka bor jom ginong thawain ka baka parliament ka don ngasgo banong subhana election sting ya kan kam subha sim kia ya ka let ya ki polling station ki jong ki babon ki polling station mentalai ki ladon ha ki snong ki thau ki jong him don kam ban penut bai kali lani penut bai sengi mencua ki balakham no Jakarta ki thu yani gong dan le thabut hana don ki jaka hablet songja na du na ying mentam don kam shu kan le enta si phau khasan minit Ladep ban pendep ya kata ka hok bat kamram ke jongpi tin kong para ribi ngaban kia hakmat jongpi lang baro so ba sim kia ya kan kam ban legit ban le thep ya ka bot ka bakodor ke jongpi no bale lada pilarai memtre syu ban le thebut kan susep lut baro ka jing pensai ka jing ikai ka jing yathu ka jongi halor kan ke kam election dong ini sim benta chet hem hakan ke election min peni ba ka sensar pajba ka jongi ka de ka sensar pajba ka bala kotbor ka sensar pajba ka boyo yang ta ka jing kersan ka ba pura na kinong song ai bahauni usdem lesi ka jing let ye sim benta je kinong thebut kan long ka ba kham kiu ka percentage ban ya compare lani ban ya nujor ba kiwi ki election ki baladem kung ki parti nyemla ya kaban let haman ki snong haman ki dong ya kaban let pensai ya kaban let kersiu lepi ni panmak banginomla ban let haman ki jaka bat haman ki dong no balai ka selong parliamentary constituency kadai ka constituency ke bahe ladang istang ban let haman ki snong lese kan simpor laisnem ni laisnem tam ti ladang istang kabanikong nonong po hadu dan dep lesi hawan senang biang sa sirau na beli kabanikong lesi ni kelet no tinggi soban pamat na pi baba sobha mondom yo thau sobha mondom yo wo banginom la banlet haman ki senong haman ki dong harengi kerpat e pi pat kat ki bayo so ya kan ni jing pensawa sobha ban yo thu lem sobha ban yo lap lem sya ki nong song senong ki jong pi hakaling jong kadong ka than riboy hi brok hui para ribe Kasai don ke jing ong bangim kwa banilai thebut hak election baduna kata ke jing songsit ke jing keli kalau hap songsit se kan banjit ye kinong bi khama kalong se banjit ye kita kinau thau an hapor bangi ye songsit na trai la dang ilek watang banthit kawai ke jan second hand pihak ban pek ba banlek apor songsit tiyo poi bakala Kumtangim don kam hiru ban songsit haba jit ekonomi khmat ka ba phi don kam kholong ba pihak ban snothu ba pihak ban sai ba philek cheki polling booth da ka jing sngo kit klik om don kam ban songsit ni don kam ban don ya ka jing sngo kit klik ban don kam ya kata ka jing start ya ka jing syempang para ribi ka baar don ru ki basai ong kumbong iso meral bon mene badon ki bong banile thebut le yu hanam yo kran nam yo skim
miotin mio yang ta kilat penroi ki bopian ane tu pi lada pi perkhat baka parlimen baka sarkar India kam juai lat jingarap saki silong ki tau kalau long ke bakalah bu kata lada pin pet ye ki lat penroi haki silong ki tau le ki bobon bha ki wan na ka sarkar India da pin nekren na do ki khau ration ka GJM ka MREGS ki IAY ki Surat Highway ki bama PPO hadong atong riboy ki PMGSY ki wai ki lat penroi kum ki smart card ka jingdon jong ki SSA scheme ba ki SSA program ka jingdon jong ka nihu ka nigrim kamala ai ya ka jingerap yang ni kum ka jelahi barakawai ki dei ki central sponsored scheme hot ngemla balen kala bandon ke state share hakikat tau kat ni program hari kini barok ki dei ki central scheme tapi uwe pedang san spala sau pula ni hab badai jet bah ya orang ba ubah spek orang ba ubah nut orang ba ubah don kebor orang ba ubah don ya ke jingtip orang ba ubah don ya kemain orang ba ubah tip ya ke banyasa nimla aban cuy pak lung lang tang balayok kandidat bangga soman ong mengawan mentasi yang ni Bati ki bay play port kedang bandan kat ni balai mensem ni au kandidat jogi apa satri juga ada nak bantah kan kejadian kampanye jogi nak kawin bagi kuat ba ki fight ba kini banlong ki bajai apa ki sem ya kanu karai ban kersan ya no kandidat baki ki mon haka ba set ba song set lane ba klut lane ba jinsa penemuan lane ba susah kencoi hadur kipai ba ki ha banjir de kenti ya UMP buat temai nak selong si niwan mentagasi dah kami sen nyo kajing sokya ba kami sen makabadan ni kajing kit kung kino yalam jong kini ki artli ki political party ka UDP ba ka HS ki di bat kumbang Ukraine naman ki jaka ki bang elek ya kaban yalap ban perta na kaban ta ka election campaign na kaban ta kandidat jongi na kawai ka jaka sa kawai ka jaka bangga kuaban ong ni pi bakalong keju kejingkeran juga kanung don jingpe kejingpe kan long tang la lecture ramai rang kam khiat ke bane lecture boy kam chit ke bane tak kata jingpe ndre ki mat ki point ki ba nakaliang jonga nga kuat bagi pai ba ya ki egi sembo jing perkat ki bagi kuat ban siap ki kuat ban penrung ki jing perkat jopi suapa pijim ya kan nuko rai nalor gitu kita ada pijim ya kan rai nak kerja ya kan di itu